Kene kene kubor ke basusi ke belajar kanong ba Lucknow menin kasngi ke khasan tergi yong arcar penriu ka ding ke basir kai kelar hem bat kala penjulor ya ki jakasyong jong ki briu ki badu tela dapi kwa bentip kemnia sasngapi kana ke video hadu banakun barwat keledru ban share like bar subscribe kumju ya kana ke channel kenang ba penyo ya ki news update ki bansawan kene ke jingjia ka dei namar ke jingthai ke LPG silindar ka jingrehem ka ding ka basir kai namar kal air ka khlain bha bandon sibunru kitiar ki blak loi ban kemding kum kitin ki plastik bat kiding ki badon hapo jong kito ki ying trap kading gelasa priang kloi tam hadu bom yo porsu ban pelaj ya ki mar ki mata kibriu glayu i ya ka tedem ka bayong bat ka barben ka bakiu syasun ka bayu i nadu cengai kumba kato ka ne kilometer na kato ka jaka ki ying ki balajulor palat ya ka phauteli ki ying trap kila syatang ha kading bad bun kibriu kila du ya baro ki jingdon jing em jongki hadu kine ki kenta la ya thu badon daki hajar ngut kibriu kila hab phet nala ki ying bad kila sa klem ying ki kenun pelibding ki fire brigade kila ha ban trestom ban telakam ya kane kading ke balaklang bahkan nom sapriang syaki pat ki cakau ki basyong briu ki badon marjan ki bor penya distrik kidang persang ban thuet ladadon ki baya plane ki balaman saw ha kane ke jingjia warla haduk menta umpadon ka kubor ka bala tikna halor ki baklat ka sorkar bat ki kunhun yarap NGO kilas dang ban sna ye ki jakasyong sipor ban penbiang ya ka bam kadi na benta kito ki bladu yala ki ying kisem ha kene ka jingja ka basngsi kene ka jingja ka pan mau yangi ban long ki bak pikir ba ha kine ki benai telang bat benai sit haba ka leer ka baklain bat kading kala ban kem kloi ha ki jaka ki bakhapnia बाहिरे है सुनाई नहीं देते इनका। अरे उनको नहीं सुनाई देगा। देखो कितने बढ़िया से पानी पी रही सन के चप्पलन संभाल ये देखिए सामने मांस खा रहा है इसमें देखिए। देखो खड़े हैं आ नहीं सकते कितने बदतमीज हैं पंचे खाली फॉर्मेलिटी कर रहे हैं बस। लाइट जलाया है कुत्ते कुछ खा रहे हैं खा रहे होंगे जो होगा